jingpule na kitab ujona kalanong paningkong kadukod iwe hadu khat nyo bat kalanong baar kadukod iwe hadu ar utrai ulaong ha ujona ukun u amitai tupen kre bande chenidawe kata kanong ba bakraw pato krenting e yaka kalayo snow kat no ka jingdakat kibriu jongka Henry ujona ulasdang penban ban pet nakmad utrai bat bande chatar shesh ula leche jopa bat ula shem hangta kaling kabadei bande chatar shesh ula siu ya kabai ling bat ula kiu ha kaling banden shata bat kimaji khanang banjngai bang na utrai Henry utrai ulapha kal air kabajur haduriau hadu katta ka jingjur ka eryong balating kan sapen pan ya kaling baro ki maji kila smodrim bat manla ubriu ulak ang banyo jingyaram nala ujong ublei bat khnang ban penduna ya ka jingma kila bread ya ka jingket jong kaling shuduriau Henry ujona ubalalithyar shapo ulathya lingai hangta ha kakudam mar jong kaling urangba jong kaling ulalab yu hangta bat ula ong hau pleng hangne du pithya ki bak bat kerpa jingyara now blei jong phi le se un isen a yangi pangin dub latyam kimaji pan kilaya ong paramaki tongin ya khalai bandup shem nagadaw jongno hadu katne kajima te kilayale kumta bat langan kakerteng ujona hangta kila ong hau hayathu yangi menta yano de bankenno nakabenta kane phile ayu hangne na ei phiwan nangno ka ri jongphi bat phide unong ayu ngadei u hebrew tajubab ujona ngamani ya utrai ublei kapneng ubalat hau ye kaduriau bat ka kendo kimaji kila dab da ka jingshep ting bat kila ong hau ani wo ka kamshir khe ayu philale kila tep ba ula phet nakmat utrai namar ulayat hu hi ma u yaki kal air kanang be ershi air kumta kimaji kila killi yau nginle kumno ye phi ba kaduriau kandup jai na kabenta jongi ujona ula juba shim yanga patbret shuduriau kumta kan sajem jai na kabenta jongphi ngadip dei namar jonga ba sakhi kat kane ka eryong kabasher khei halor jongphi kimaji kilaking duki dukhat ya kaling ban poi rengko Henry kimla satya namar ba ka eryong kanangjur kumta kilak ang ha utrai ko try ngi kerpan watsha pangin yap haba ngi shimno ya kajing im une ubriu wat pen shitom yangi kumba ngi pen yap ya ubriu balui naba dei mame ko try ubala pen I hangi ayu ngi dei banle kumta kila shim ya ujona bat kila bread yu shapo duriau mar kumta kala jem jai kimaji kila ting buram hadu kata ya utrai bat kila terwa kajin knya da kaba pen long ki jingkular artat hau utrai ula hukum ya udok ha ubahe bangu ya ujona bat ujona ula sa hapo uta udok ha laisngi laimien te ujona ula dwai how try ublei ju napo uta udok ha ka jingla not chunga ko try ngalak ang shame panmela jubab yanga jilang na po jong kanyamra ngalak ang bat mela sha skor ya ktien jonga ktien jong utrai kasam na ujona kalanong kabaar kadukot lai hadu san batra mela bread yanga ha katwei bajiliu shadu trai jong kaduriau ha ka ba ki ki ker tawyar yanga bat ki khido ba jome ki phalo halor jonga ngala ong ngala sha bread nakmat jome hato ngandang yu ibyang ya ka temple bukhui jome ka kala kiu halor jonga bat kala set up yanga
keduriau kalatap klub yanga bat la sop ya kakli jonga da unyut duriau kito kibamane ya ki Blei thau bam so khau kila kentai banbut yame ka gospel kat kum Lukas bukhui landong ka bashipho ka dukhod arpusan hadu laipu hinyo uwei ustad an ulawan bat ula persyang bandriam ya Jesu ko nong hikai ula keli ayu ngidei bande bandubyo ya kejing imbom jukon Jesu ula jubam ki jintho ki ong ayu kumno phipule uda ubriu ula phaiktin Pin iet yau try Blei jungpi da ka do nu jungpi baro da ka minsim jungpi baro da ka bor jungpi baro bada ka jingmut jungpi baro pat pin iet yala upara marjan kumba yala dehi phila jubab ya ka badei la ong Jesu tole kumda pat pin sa im Henry uta ustad an ulakwa pensan yala de kumta ulakili ya Jesu ti uei upara marjan jonga Jesu ula jubab uwei ubriu ula hiar na Jerusalem chi Jericho bad kinong lute kila kendrup ya kila lute bad kila sho ya hadu ba la janyam Tekala jia rengkhat ba wei ulingdo ula yat lenti nangta ula yoi ya ban ula yat lan hagaju ka rukom la 1 point nangta wei ulebi ula yoi ya uta ubriu bat ula yat la ka yat Henry wei unong Samaria ubala yat lenti nangta ula lab ya haba yoi ya ula snow sanay ula lech ya ula the nyang bat wan hagi jinmong jong bat ula span yiki nangta ula kentiu ya hala ukada bat ula letbu ya ha ka ying basa bat ula sumar sukher ya kum la shai ula sei ars bai rupa bat ula ai ha uta utrai basa ula ong artan to sumar ya bat kat kaba pipen tam ngan siu anda ngawan phai biang unu na kini kilaingun phi tharai ula pen I bau longkum upara marjan ya uta ubala sha lute ustad an ula jubam uta ubala le isin e ya Jesu ula jubam kilen batule maphiru kumju ka gospel jong utrai